Welcome to Klein 93. Lo, ha kane video ngan batai to i ba la kylli na nga mo, i ong ba kumno ban edit da ka dur, ban edit blur background. Te hooid, ha kane video ngan pyni ïa phi. Hooid, ito ki bym pat tip ruh, ito ki bym pat nang ban edit ïa kata mo, ngan pynhikai te ito ki ba la nang te nga tharai kam don jingmyntoi hi re mo, namar ba ki la nang te. Kane te nga tharai ka lah ban dei tang ïa ito ki bym pat nang mo, kumno ba ngin edit ïa kata ka blur background mo. Te hooid, kaba nyngkong ngan paralok phi ïoh phin leit na une PicsArt mo, une PicsArt phi lah ban ïoh na u Play Store ruh. Na u Play Store lane na u Chrome browser ruh, lada phi kwah ban ïoh free te ki effects lane kiei kiei phi lah ban shu download na u Chrome browser mo. Te peit hangne edit photos nangto mo, edit photos nangto te hangne lah ban shim ïa ka dur ba phi mut ban edit mo, ban shna. Te peit hangto ngi la dep shim ïa kato te leh kumno, phin ai hangne effects namar une u la long automatic beit mo. Automatic te phin ai hangne ba thoh blur nangto mo. Nangto te phin ai hangne ka BG blur kato, ka peit kato ba don thoh pali kato. Ne ka BG blur kato. Mynta ka dep upload nangto. Te peit kumto paralok ka la long. Te peit kumto ka la long te ngin ai noh nangne mo. Hooid, phi lah ban adjust ïa kane tang ba ka la kham itynnad phi kumta kumto mo. Te ngin ai noh nangne, sa lada phi adjust em peit phin ñion biang ïa uto effects te yn sa mih kito ki, ïa mo kito kiba phin adjust kito ki lens, motion, media to te. Phim kwah ban adjust em phin ai noh nangne, peit ai nangto. Ai nangto te phin add shibun, phi kwah ban shim ïa kawei ka rong mo. Phin ai nangne effects nangto, phin ai nangto effects te. Peit kine ki simple, ïa kine ki radian ne FX te shibun phin itynnad mo, phin ai ne ka ho HDR 1, HDR 1 to. Te adjust kato ruh. Adjust tang haba phin itynnad. Te peit kumto. Shu phin tan ïa kane ruh ka biang hi. Peit kumto te la isih hi kato, shu adjust tang haba phin itynnad. Kumto te tan ïa kane ruh kumto. Ngin ai ïa une peit hapoh beit kumto te ngin ai biang nangto mo, nangto. Te nga tharai lada phi kwah ai effect biang ruh ai biang nangto da jum. Phi kwah ban ai da kino da kino effect to te la isih. Kine color kine la te ki bym dei leh re mo. Kine color. Kine te ki ha leh da long to. Ki la long la isih na quality ki to photo ka dur mo. Ne aesthetics ruh. Ne images. Ne ai. Tapi kwah paralok ne phi la ïoh mo ban ïoh free beit. Ïa kato ruh. Kato ruh. Te nga tharai phi la ïa sngewthuh mo paralok te. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi kaba man la ka por te. Tang kumne kane ka video namar ba phi, namar kylli tang itu iwei i paralok mo. Te tang kumne ka video, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Love the way you always leave me.